Sa sisin pat lembaga ni ka video ngakot ngawer pangap tiang stop happy ki long kami ki long pa ki kun samla serang berkentai hang ni pogo beli nyoprat kai kata ka benta ka bang kwa ban share ngakwa ban pensngau ngakwa ban keren hang ni kapor kalong hoj ka jing sisa la dengan perkat ngam sodei ban keren tian rei ngasimpat ia kani kalat ka kabu ba kan long kom kawi na ka awareness nampa kajat beru nyau trap ke jongi namar ngai ba 100% napdang jongi ngila tips pangane ba 100% ya se ngin pat sotu la ngin pat tips pangane bat ngasim ya kini kalat ke kabuban pensotu ya kini namar ba ngayu i kini kisgi kadon ke jingjie ke ba ya srimdur bat ya deidur hab ya dei bat kini ke benta bat ngas ngau ba kadi ke kamram ke jonga ban pensotu kham tam ya ki kun samla jong jat penriu namar ngiso tu ba ki kun samla ki dang long kata ka lawi ba pernai jong jat penriu jong ke imlang ka salang ten rei la da phikum ngap la ni phikum ngat akum kane ka apot kawan ra ka jing dunong ka bakrau kawan ra ka jing babe kawan ra ka jing dunong ka bakrau ya ka lawi ka ba pernai ka jong pi dan ni ka jonga bat ngakwa ban pensotu ya pi khendiat habe dei bat kane ka ain ngamdei uta ubapuli ain ngamdei u law student dan ngamdei uta u legal expert tenrei khendiat khensoi tang ban pensotu la ne ban pensailam hapdeng jongi para bom ya sotu ngatharai ladangi shaskor bat ni sabha niyo hi ke jingmut ka ba ka ei ka ba don hagane ka ain bat kata ka dei ka pokso ti khendiat ngan subatai yang ne ka ei kata ka pokso ka dei ka ain ka balak pas nadu usnam arajar khat ar ladangam bakla bat kani ka ain ka dei ka wei ka ain ka ba yada kerpang nabanta kita ki kunlung ki khna namar ka jingjur bat ka jingjelei kita ki kam thombor ya ki khunlung khana kham tam ki khunlung khana kan thei bat namar ba ka jingjelei te khanang ban te lakam bat ban penting ban pen smith la ban penma ya kita ki briu ki ba khlem perkhat su ya ka long riang jong ki khunlung khana la frame bat la shna la adopt ya kani ka an hapo ka ri india bat menta kani ka an pokso kala long do long snam sisa namar kata kani ka an pokso bun ba wat nang ni pok jat beru jongi ki kun samla ki rangba ki long pa ki bal angat hakane bat ka jingpen stom jong kani ka an kalong da ki posnam bat rengkat ka fan ka bahe bat sisin ba pila kta hi lani khamtam ha kata ka bayadei bat ban thombor ya ka long renian jong ki khunlung ki khna kamut automatic pila ngat ba jakani ka pokso wat si samlaru menta lada menta manga nganilang samla bat ka khna ka badang khat riu la ne dang khat san snem la ne dang khat nyau snem ka bam pat kenjo ya karta khat prasnem habukut la dangap le ki ei ki kam ki ba la long no ba penjot ya ka long rieng jong kata ka khna kamut yang ngaru la ngat hakata ka an pokso ngidei si samla ngidei ki baya it bat habang ile kata ka kamru le se ngidei da kata ka understanding la ni ka jing stu jingmut tang ba ka an pokso ka ong ba sisin da phila kta kti hi ya ki badang hapok kat trasdem kamut ba ki kaan ka ong ba ki ba hapok kat trasdem ki dei khunlung ka khna bat la da pidei sa ulok ru pidei si samla ru kaan kan pri kambet bat ka penstom bet kata ka dei ka pokso tingim la ban klet ngidang kan mau ka ei ka bije ya uwei na ki rangba hang ne pok ka bri nyau trap iba Julius Turphang de se baro ngidang ya kan mau ya kata isya keno ba
ubat bor ya ka kena bat ungat hapok so te hakanu ka story kata ka jingjia kadai hapok hotel kadai hapok guest house te pila ban ngai ba ubriu un bat bor ya ka briu hapok hotel lani hapok guest house tang makaan ka ong babat bor namar ba ko mga batay pi wat adai si samlaru kaan kan ong be ba habam patlong ba kita kiba hapo kat krasnem ban le kata kakam kamut unu ba le kata kakam kamut undai be bat ungat be ka jing penstom kat kom ka an pokso nreite la super khat briu ge jongiru na ya kren habi dei bat kata ka jinglong jingman jong ka an regi ya kren tang ka jing so thu briu ge jongi ka jing tiplem ge jongi ba dada ubriu urip lani ubat bor ya ka briu hatu uyok mo banyalam lani bantan hadu hotel hadu apok gesau hadu apok kamera te kala dei ka ai lesing ila banong kata kajing yadai kajongki kajing yastu kajongki ten rei ka an pat ka tri kambe ka an pat ka le be je ka don kam kat kom bala frame bat bala snaya ka tingi yu iban isakiro ki digisngi ka ai ka baje ya ka wei ka samlalut hang ne po ka jat benriu ka jongi ni penpau ya ka jing sosi ha ka ba kom gitu ki jing je ki wan je hang ne po ka jat benriu ka jongi bat ka wanra ya ka jing sir ka jing rit mensim yang i kom ki imlang ka salang kham tam e ya ki khunlung khna la ki dei ki kenthei la ne ki shenrang ka wanra ka jing sir mensim ka jing rit mensim te ngapan pau ya kata ka jing sngolam ya ka jing kasem bat ya ite samlalut ba hoi watla kadon ka jingje ka bakum katu ka bawan len shop ha ka long ying long sem ha ka long reniang henry wat nam du jing kermen yang ha kata ka jing scam ka nong rim ka jong pi ba kom ki briu ni mat ban ni kendu ni syam ni sibun ki ega ha ka jing im ka jing yat lenti henry lada tang damar bang ngi ur lani ngi kelon sisin bat ngimtre shu ban ki lani ban yat biang kamut ngi la syarem lupa handai lada ngi yang na kata kajing ur ngi mi na kata kajing kelon bat ngi yat ngi challenge ba kini kidai tang kita ki mau jentut kidai tang kajing tenju kajing im ni dei lupa ki nong job ka jing em ka jongi compare ni job hang noru tambang ni dei lupa ki nong job tengah penpawi kata ka jing sosen eiru ya ka ei ka ba ui pat hadin jong ka tu ya ka wei pat ka story ka baong ba ukhana badang khat nyo snam kom ba pui ba pisaki ha ka press release ka baong mo ka ba letam lane penbor lani le jubor yu te ya kata ngimtip ka ei ka badon shalendat apdang jongki henry ka ei ka bangakwa ban pensai hani kalong kom ki samla lani ki long kemi lani ki long kpa ki rangba ni dei ban perkhat sani nang ni sakman ba ka an pokso ka ong ya ki ba hapo ka trasnem ki dang dei khunlung khana te ngam tip namar bang ngam padang ngam ya kan ka an pokso laka pensai ka keren kumno tangba ka ei ka ba ngiui ka long hakata ba kadon ka jing penstem ya ki ba yat samlaru bat kita ki badang hapo ka prasnem te ngam tip yo ka trikam tang namta ki kenthei yo namta ushenrang te yo kam trikam ru ya kata namar bangam ko mangong ipingam dei legal expert dan yang berlatih bahas pangkaan dan rei lengba kini jingje ka penlong yang ngab dia pi ba nang ni sekmat ngidai ban ngam ban le research ban ti ka ai kene ka an
but don ayu kini ka an but ki lat ki lenti ki bang ngidei ban lat na kom kini ka an khamtam ki samla ngan ong epi la menta karta ka ba khat khandai snem pingat haka pokso ak nane ka an pokso sukhain ba ka jing im jong pi ke las boy khat khandai snem ne se ka de karta ba pilik puli kelas 12 ter pi dang dei karta ban pendap ya ka graduate pin pendap ya ka post graduate ne si don napdang kita dei ban pendap ya ka PhD don napdang jong ki ban pendap ya ki kerdan ki ba per tang ma habkut pin hap shongjil si post nem khat as nem khat sans nem hadu arbu sans nem ru pi hapan shongjil kata ga dei ka pokso te ka ei ka ba don kam ngi ka long ngi don kam ba ngin yat ha kalenti kababet hakabadai bat rengkat kejing tibriu ya bayadai bat kom kideki chat an ba ngidai ban lat bat ngim dai ban ngat hakom kini kejing sha keno lane kejing sha frame but hawan ngimla ban lat let's say don personal issue don kinu gidau pat penher keput lane ban revenge no let's say ki frame lane ki shna story let's say bantang ban pengat ya lane ka breu ha kata ka pokso tenrei ka syong pat hangi balada kata ka ei ka ba ngisa pengat ngi khamle wat jurit mensim wat juduk mensim kahok kan bisa hak pertai let's say ngisa rai penram henrei utei bana jurong pat utip namta ka kamram ka jong u ka ei udei ban le na banta jonga ban jong pi lada kom kita ki wan len shop ka jing im ka jongi tek ngiu i ka jing thnam ka jing khlut hapo social media ya ka ei ka bajia ya itei samlalut bat ya kini ki sangut kita ki samla senram ngimtip ya kata ka story boot side ke jongki ke longgom no henrei ngasuken tu hangne kalong gitu kiba let's say napdan jongpi ki bayo ya kita ki videos lene ki dur lene ngamtip ngasubna henrei lede ngampat yoi ba ngobha phimdai ban pensapriang yo phiru phingat lang hakom kata kaan batru hagajuk kopor haba komen su ngidei ban komen kham antat lane kham long adkar khendiat namar ba yo ngiru ngi hab ban lej hajir lang te ngi express ngi penpau ya ke ei ke bangidon hapo ka jimut jim perkhat ke jongi tang ba ka don kam pat bangin penpau hakata kurkum ke balong badon akor don burom bat ka bomdei ban kentho personal ya lani yaka kiba long kita ki lanot namar komba ngiyui menta namar ngimpat yo ya kanu ka khubor ka ong la syarai penrem lani syarai penkesan lengba ka yeng bisar henrei ngidang yui bet tang hapo social media ya kita kijing ya keno markaliang habdeng ke jongki ngimtip ka ei ka badai bat ka ei ka balaj te henrei katkom kijing yui bet ka sakhi ke jongi ke long ba ngi lapan ban ba bro arliang gide gilanot bro arliang ni sosun ei yaki bat nakaliang jonga kwa ban kentu ni kun samla kalong banang ni sekman to ai ba kani kan long jing hikai ya ki kun samla jonga jat beri jongi kenthei bat senrang lagi de gi senrang ru pinlong pikir pinlong atkar pimdei ban le klumar lagi de gi kenthei ru pidai bandanang banjit ya ki parlok bat pidai banjat hakata ka lenti ka ba kiwei kinum yo bansim kabu khamtam ladai hakaryam kabej ladai hakaktin kathale ka don kam yangi kom ki khun samla kan thei bat sinrang bangi hap ban sedang dalade ban burom yalade khnang ba ki weiru kinla ban burom yang janga lani yapi namar ba lada menta daladi ladi ngamburom komno pin khni lenti
ba ki wei ru kin buram nam ta chung phi ba chonga